rahmat syariang dorbar tauan kam hikai mentah syupor ngala sange nrai kawe pat na aingo yuglei ba kajing sakri kajonga kabanga id wa kata galong bangan yalap yo jisu hakanu kanu kadur hakanu kanu kabenta hakanu kanu kom ya kata nga aingo yuglei ba udang plekalat na kabenta jonga amdai tanghang ni wat shadu shadai shadali agam taki delegates kibabun panlat na kanika jingshit kerang jogasni kalong kum jo habang itngan ngipa nginam la banti ban penja e kajing tngan para bagi sliang nginam la ban bam ban penja e kajing sliang jongi hakini kisngi ke brandai ka ayom kriat nya pong ki jan ki ban pensahat ini bangin light na kajing kriat nenda wan ka ayom shit i pong de ki jan ki bastang namar ba shit so wan ong ru kum jo ru agajing em jong unong rap nangit ulai shab bri shalangka rangkat bat kawat lani umokhiyo umra lu khulong kiba tre kam sarkar ani ngi ki behikai lani ki khna bapule kira ka kots rangkat bat ki khulom lani ulan hablit school ani hablit office kira khulong bakum tatar te kum upres ong tangkat tu kami ublay wong nantar khu yami kat ka bagakti jome ka kta ankar khu ka langkha jome ka bri ka jome ka jingri jome om ka ktin ka jome nan pan long yami afle amat dom men long nom ai om nom shem ke nom shon na ki wa me ka wei kan ti kan riak sing yolanti uta ulong ublay ubom ya ki kun Israel wangas no bo ublay wong kum jo ni hanre ja ayu ya ka jala jumi khom pong not ha ka jala jumi ka dao ka nom pangina tnai na ki lobem ki jong ka kten ka jong bai lob e don kam bangin kala ka mo la dengi kwa bani i ki jing kar khu ki jong bai la dengi kwa so chi sem ba bangin i ki jing kar khu ki jong bai ha ka jing em jong i ha ki long yeng long sem jong i ha ka shnong ka thao ka ri ka chak ri jong i na snow bangong ka dei ka por bangin phai bat shu bai bangin yet iladi bangin long